ka Hebru kolong bospo wad kot ka ba arpon rio namar la dangi lepop de la kamonhi hadin bangila yok pediang ya ka jingtip ya ka jingshisha kam sa shuh ka jingkñia namar ka pop. Okay, la dangi lepop de la kamonhi hadin bangi la yok pediang ya ka jingtip shapang ka jingshisha kam sa shuh ka jingkñia namar ka pop. Dagi kenting ke ba kham jem gede hadin bangila long Khristan to ono tamo hadin bangila long Khristan ba la dangi lepop de la kamon hi don jingmap show kata ga de ka jing kata ga de ka dagi kenting ke ba shai ha ka be de ba ni thot to don emu Khristan ubale pop de kamon hi don don u Khristan le pop de kamon hi don hi pat ki bo tip ngin ong ye kata ngin mi crunch pang kata ka pop ka bo tip ba ka de pop hari ye ka bo tip hi Khristan ka pop ka bo le ka de ka bo bon hi ka de da ka bo mon hi to la da ka dit la da ka long kumta ada ka long kumta ka bo mot ka ne thot kong kum ne onom don chu jima onom don jima sho so ka long kum ne shisha don jimap ne yo ta oba yo boleh pop don jimap kam sa shuh ka jingkñia jong Jisu na ka banta jong kam don shuh ka jingkñia u Jisu kam apply shuh kam tre kam shuh na banta jong ta o Khristan boleh pop de kamon hi don jim yo shuh ka jimap kalong na gumta la da pi perkhat da ka jim perkhat ka ba ka bom da perkhat jiliu na khtin play pin ong HOID ke de gumta la da kalong gumta kemot bon ke bale pop la kamon hi kemot ke negat khot ka penrem ya ki bon Khristan ka bomot ki Khristan hi ki Khristan ni mdon wero woyo jipanim namar don wero Khristan ubo ong bo don pop ubo bom pop ubo don pop sudah hi bro bat ke bakam snow phalla shusho kade bo ule pop de la kamon hi weu Khristan ubom le pop de kamon weu Khristan ubom le pop de kamon jong mdon tele de kalong kumta hato kam sa shuh ka jingkñia namar ka pop na banta jong but haba kam sa shuh jingkñia namar ka pop jong kamot yo jimap shuh kamot yo jipanim shuh hato kalong sha kumta ni pet ye gani khot kamot yu kalno bospo kat khot kono kong ter la pule ha shwabon pule gitu ngan ngin ya pet biang ye khot bar thon reu ko bong kum ne lada ni lepop de la kamoni hadin bengela yo pediang ya ka jingtip shapang ka jingshisha na ka ka jingshisha ka ida ka jingshisha ka baga de khot bar thon reu ko bata ka jingshisha ka dei u Jisu udai ka jingshisha okay now ngini pe yilong ba nongkong khot ka ba nongkong ter along ba sport khot nongkong ter pi ong ka hukum
kadon ye ke serngiu jong kata ke ke babha ke bansawan. So ke hukum kam dei pa hukum ka dei ke jingtho kentup dei pa hukum ke jingtho jong Moses baro ki jingtho jong Moses but ki jingtho jong kinoi thul pa de. Ke hukum kadon haka ya ke serngiu jong kita ki ke babha ke bansawan. Kata ka dei ke khot benongkong jong nong bospo. So ke hukum ka dei ke serngiu jong ki ke babha ke bansawan. Ki kita ki babha ki bansawan. Ke serngiu ke dei ke hukum. So ke babha ke bansawan ke dei ke met. Namar klemet mdan serngiu. Kadon ke serngiu habadon ke met. Lada udai uding, lada udai umau, lada udai no. But ke serngiu ke don namar ba don ke met. Uding udon serngiu namar ba udon uding ubalong ke met. Ubri udon ni ke serngiu namar udon ubri ubalong ke met. Kene ke kot kadon ni kene ke serngiu. Hang ni namar ba kadon gini ke met. So ke hukum golong ke serngiu. Bat ke met ke dei ke jing shah. So thone ke serngiu ke hukum ke serngiu ke jing shah ke met. Ke serngiu kam dei ke jing shah, ke serngiu ke dei jang serngiu. Ke ba shisha ke ba ngila ban kata ke dei gini. Kasi ke serngiu ngimla ban kata. Om dan balak ban kata ke serngiu. So ngila ban kata ya ka ke ba shisha, ya ke ba kenjamet. So hagat kot ke ba kalong ke ba ngilengi pulai kot ke ba lai ke crunch pang ke ba ke hukum ke ong ya ubri ya ujibun pendep. Kinhab ban don ye ke jingkñia jong ke jingpen ye sup shisen snam na ke pentagi pop joki hagnong thot balai kong re ha kita ke jingkñia do mrad kadon ke jingken kan mau pop hala ke snam. So kadon ke jingken mau pop kan mau ha kadon ke jingken mau pop man ke snam namar bomla ba sai ko ye ke pop de ke snam jong mrad kata ka de ke jingbatai jong nong tho shi Hebru. Hari dekot ke besan ke ong Jisu wan seperti ong ya kemet mila kre yang kata hari dekot besan ya kemet mila kre yang ke serngiu ke hukum Jisu ong hukum ta ba wan seperti ong ke jingkñia ba ke jing aingu kat hukum ke hukum memsham lamon namar ke tang ke serngiu hari ya kemet mila kre yang kemot ye kitu ke jingkñia ka hukum ke serngiu ke jingbatai jong tu ke serngiu. Memsham na sngobha, memsham la pan ye gitu hujing sha, me pan ye kemet. Ti ke serngiu ke hukum rong gatang serngiu ke met ke bashisha gade ujisu. Ladapi pulih ter shirom. Kad kot ke ba arpo ar ka ong tu ngin wan sejan deka donut bashisha haga jing snus kemba ga jinge. Bala sendre ye ke donut jingi na ga jinge tip lem basniu. Bat bala sa ikimet jingi de ko umbako. Kot arpla tongin bat scam ya kata ke jingpla jong ke jinge jingi klem da khanyo. Tongin ya bat ya kata ke jingpla jong ke jinge jingi. Bala de pule sherum na do bat arpun riu kong at kot arpusan to klem da klet ya ke jingya senglang jongi kumbolong ke rukom jong ki wai. Kad kot arpun riu kong Kat kabar hundu kong lada namar lada ngile pop dila kamoni kam sa shuh ke jingkñia namar ke pop ter kat kabar pra kong uba ñiewbeiñ ye mo ye hukum Moses un yap klem jing snei da ar ne laingut ke sakhi da kham tam katno pitharai ke jing pynshitom kan long ye uto yo ta uba yo roi hagi kejat jong u ya ukonu blai bat bo uda nyauro ya ka snam ke jutang da kabala penkentang yo
bat u ñieu ya ka bom khoi bat u ba da iohi ya u mensim jong ka jing ia to u ba le ben ye hukum Moses kum u bom ñeus u ba ñeus sting u bom ñeu kor ye hukum Moses u ba persya ye hukum Moses un yap da arne lain ku sakhi klem jing snai da kham tam kan no pitharai u tau ba yo khonu blai mo yo Jisu hagi slak jat jong bat u bom ñeu ye snam da ka bala pen kho yu bat u ba le ben yo mensim jong ka jing ia u ba ñiewbeiñ ye snam u ba khot ye snam Jisu ka bom kentang so u ba yo rot yo khonu blai hagi slak jat jong u ba ñeu ba ka snam Jisu ka bom kentang ka bom ler bat u ba iohi yo mensim jong ka jing ia u Hebru u nong tho Hebru ong ka jing pynshitom ka ba kham kraw ka nong yo Hebru so kamot ayu gane khot nong bashpa gumne ka hukum gane dang sngeu ka sngeu ka kran chipang ka ka bansawan okay kita ada khot ban kong ka hukum kran chipang ka babha ka ka bansawan so ka ta ka babha ka bansawan ka met ka met u Jisu Khrist so haga snam jongki mrad ye ka pop omla ban sai hre ye ka pop la ban sai tang chi sin sai daga snam u Jisu ka ta ga de khot ga bakhat a hre ni habol la kenya tang lo ga jingkñia namar gi pop tang chi sin ula shong shi khti monu blai kamot u kenya nam da gi pop tang chi sin kenya dan kam ban wan man ga snam ban kenya da gi pop tang chi sin kenya ye ga pop la pen kho chi ju nom so ubom wat uta ubom ngeit ye hukum Moses unyap de bon penyap uta bo ubom nyokor yo Moses ye hukum Moses kat no pintharai uta ubom nyokor ye snam u Jisu namar daga snam belang lada tang hapoh ke jutang daga snam mrad uba iohi ye gata ke hukum jong Moses ude ban yap da kham tam kat no pitharai le uba iohi ye snam jong Jisu uba yuk da kham tam pitharai kat no utau ba yuk rot yo khonu blai hagi slak jat jong kan long ga jing pynshitom ga bakraw yota so ladangi laptop bela ka moni kum ne hello sapa manta kai ga pop ka ba une kai ga pop ka ba kini gi khot hagat khot ka ba arpun riu kai ga pop ka ba kikile kade ke jing iohi ye ga snam Jisu kade ke jing yuroi yo khonu blai hage slakajat jongki bat kide ki bru ki ba iohi yo mensim jong ka jing ia kemudian wat la da hadin ba phila yo khonu blai ba menta ulawan ula pleng menta kam ka snam jo ki menang ulawan ba pynkynriah ka chi sen menta ula kenya da snam dalade hakmi khonu blai u Jisu Khrist khonu blai u kenya dalade dalaga snam la jong hana menta uwan da snam la jong umdon kam sho ye snam jong kimra menta khonu blai ulawan ba daga jingkñia daga snam jo pynkynriah ye ga pop shi junom uba ñiewbeiñ ye gata wat mentang wat hapoh hadin ba iohi ye gata shym ngeit uang ngam tharai ba kala pan sai gi pop jenga we Jisu non aset udeu tang khon jo udeu briu kum no la pan sai gi pop jenga wat hadin ba ula iohi bala sa nar phna yo trai nam da gi pop jo rei ngeit u kentai u yoroi ye kata ka jing shisha hai slak ja jo u de ta u bri u ba le pop de la kamon hi wat hadin ba ula iohi ba menta la pynkynriah ya ka jingkñia de kimrat la pynkynriah ya ka de ka jingyap jong Jisu de ka jingkñia jong Jisu ka
Kani ya gani ke serngiu la pynkynriah ya ka da ka jingwan jong kani ka do. Wat hadin mang pila yo iba menta ba ka do kalawan hare pynshitom ban ngeit. Pitip kumno pitip gay ka baja yo to ba ñiewbeiñ ya ka do ka serngiu ude ban yap da ar ne lai ngut ka sakhi kat no tam tharai ban ñiewbeiñ ya ka ta ka met ka bawan. Kat no tam pi tharai ka jing pynshitom beiñ ka jing pynshitom ba kham jur kan long yo ta uba ibeiñ ya gani. Uba ibeiñ ya ka serngiu ude u yap da ar ne lai ngut ka sakhi kam ar lain ngut sakhi pitharai kham tam kano uni uba ibeiñ ya ka met. So uba laptop de la ka money de uto uba ibeiñ ya ka met de uto uba ibeiñ ya ka ta ka ba pha ka ba wan hadin. Hello uba laptop de la ka money de uto phimla ban ong namar la phim perkat kum ta la bi ong kam de ta ka de ya ka ni ka pop ka ba mo la de ngile pop de la ka mon hi te ngale ba pan ngam de ba le pop de la ka mon hi so tho ba kla ya sti Hebru ka nong ba arpo nreo la da phi ong kum ta u e bom le pop de om de ka mon u e ba le pop om de ka mon jo u le de ka mon jo hi sha pitharai tu wale pop de mon hi umdan jingmap show you umdan jingmap show ya phi ha hello umdan jingmap show ne ka jingmap ka don kam shong ha ga jingle ba ga jingle bom le chungi u trau map yingi u map yingi namar bo i yingi kata kam ngakhlem ong bangin ye laptop ngakhlem ong bangin ye no la da pis snow ba la da pi tharai bang ong bangile ban laptop pis tho ba klai nga pim snap ye ga e ke ba nga la dep keren haki keyboard ko la dep bon tali kani ga pop hang ne ka ba u new bru le kare ga pop jong ka jing ibeiñ ta de ka context jong ka nong ka ba shipo jong Hebru uba le beiñ uba ibeiñ ye hukum masa su yap da kam tam kan ubi tharai thot aro khandai kong u ta uba le beiñ ya u Jisu Khrist uba ibeiñ ye ka snam jong uba yorot yo khon ble haki sla ja jo so ka pop de la ka mon ka de wat hapdeng ba phile yo I bo yo Khrist la sana pnan da ki pop jo pi ibeiñ ye ka ta wat hapdeng ba phile yo I hapdeng ba phi wat hadin ba phile yo I hadin ba phile tip ye ka jing shisha ka e ka ba pitip bala pynkynriah ye ka snam jong ki mrad manta de ka snam jong khon ble wat hadin ba phile tip kom ta ibeiñ ye ka ta ka jingle jong Jisu ka ta ka de ka jingle pop da ka mon hi nyin sa kendo ha go pat ka po amen.